Namar takadaw, haba fiso tu ka ei ka bakan riang, kan ter ba ya ka. Kala balong karukom perhat, kala balong sikik tian ba syikran, kala balong ita ijing tu mo bajeli ka dono, kala bandai ka ei ka ba fiso tu ban ong kan ni ka de ka bakan riang, kan ni kam dei, kan ni ko mu brio ba syakr blai, ngam dei ban long kom tu, ko mu ka brio syakr blai, ngam dei ban long ta. Ngan ong si sinda ka don baro ong try ya kan ni baro ngatip ka de ka bakan riang ka de ba bakala, ngakan ter na ka jing im changa. Lara fidon ya ka dono ban le konta. Ublayon ay buar ka jim fi finim ka jim ko khoi ba ka bakanta bat finom sho asam thia ha ka jing im chok fi fin long adkar fin long sharai komba ka ktian ka jong ublay kong namar ka taga daw ngan ongkom ne khat de wai ngan ongkom ne what ai ba ka ai ka ba fi so tho ba ka de ba kan riang haba ong kan riang ka ba kan chlo ka ba kan de perthai ka ba fi so tho ka ba kala ka ba me day bat fi ko mu brio ba shagr blai bat ka brio ba shagr blai what ai ba kata kan sami what tang shimi ru ha ka jing im chok fi ong bai trying ka kan ter ka ni na kan ter ka ni la da fi don ni ka ni ka don what Tada fi don kan ka don on. Fi dua de kan boro. Ublay don ka jing ai pan ai fi ka jing ai. Phin long ki brio ki bam sha samtia. Re ki ba sharai bat ki ba yai adkar. Ublayn kur ki fi ne pot. Wat sha samtia bat ka ai ka ba kan riang.